lah kini kesengi ke program ke pemerintah kawai bangin bu mau nongrip ya ka jing pentre no shed ikani ka mini stadium kum bangin layo small ya ki details na chief engineer jong state sports council baru kabaal ban bu yung ni mau nongrip ban yo ban tre no shed ikani ki surok ki baken thuk 10 kilometer tam hamni hapo shnong umpling kiba kentruk lang ki widening ki don ki nala bat kiwe ru ban siang rong bat kiwe kiba don kam te kam tam ru ban felicitate ikini ki sports person ki joni ki blawan ra budom ye ka state hakani ka singi ni la yo ban play kini ki mau ban sedang ban pentre no ini ka kam te hakani kampor na so ban khon I rang ba shnong shin shikman ban wan ship ni kanika administrative approval and sanction for improvement widening including metallic and blacktopping of roads under Umpling village kabalong 10.375 kilometers so ban wan ship ni kanika sanction kum kadak ba layo priang ye kanika sanction hapo shnong hakabai day pat kanika sanction jongka sports mini stadium kentui chief engineer jungi ban yo ban ya kendu bakashnong ban buddir ban yo ban IT ya kanika administrative approval chakashnong debat kumbangi lai sno habai day kanika mini stadium kadon ka drawing ka barit ha hangte kendai I kam da he ketika detail plan jong kenika mini stadium hoi kejingdan kam jong kenika madan kumba PE menta kadang bun ha kejingdan kam henry ka cost of expenditure let's say kan he bha te ha kani ka kanti bamenta ngidang yo shwa 100 crore tam face wise face baningkom but kumbangi lai so menen na kajing kerpat na kaliang jong I secretary jong rashnong bakadang dan kajaka ka badang light kumba shi eka ar eka dunan hadin jong ni badan ya kabangin la ban penun kam let's say ban tei kanika indoor stadium ya kaba kibabun ki sports activities kiba ki samla ki jongi ha ki discipline kiba pher kila let's say ban penun kam ya kanika indoor stadium on daladap na kaliang jongi kumbangi ju don kajing ya trailang bat phi kum shnong bat phi kum kinong shnong hani ki pai ba kaju ka ban sim kajing e bat kajing teli bat kajing ya long ka we ngine trainang ni shkhmat ban pen urlong sai kini ki we pat ki badang sa teng hakini ki por ki snam ki ban wan te habai dei baka surok ru kani kumju na kentu I executive engineer ban penstat no ham kloi ban issue ki work order ki contractors namar bakin yo ban sedang no namar ba kadang dei ka por ban tre hakum kani por badang rang te kumju namta kajing don kam si kum ko umbam umdi ngila nang ya kren hi bakal yang kashnong bat ka PHE department ki don ki tenomien ki don ki dong ki bampat yo eko dengan persyangkat bala dari jing relang bak department bat kashnong ngila ban pen urlong yakini ki jing don kam ki bahakmat bakum ki pai ba ki don kam kita bingung ki basic necessities te nakaliang jungi ngin persyangkat bala te snoro ban penpau ni kapor yaki nong shnong hai ipor ibalingkot ibangi yo ban trei shisnam menta ngila persyang hikat bala ban sngap ya ka jing ut jongpi ban yo sno ya ka jing ka jongpi te hoi ki don ki bangila ban trei ki don ki kam ki bangila ban yarap don ru ki bangimla tengah soban kentu ip ba wat nam bu wat nam tho hai ipor ibalingkot ngila persyang kan bala ngila du thia du dem bat ngida shin kerpang ni ka shnong umpling kum kawai ka shnong ka ngi ie hadu kata ya ka bangin yo ban kham trei bha na mangi suthu hakapor ka balingkot tang shisnam let's say ki developmental activities infrastructure ki bangi don na ka government nginam la ban ailut cheparo ka wei constituency na makishnong ki babon hatang sya ka shisnam Henry dakajing pelik jingmut jungi hatang iwe ne artli ke shnong ni kermen bangin sayu I ke jingkela
te kata ka jingkela let's say ke babun ke bangi don kam shisha po shnong umpling kamdei bangi ong balak biang lut ke shnong umpling mentah ringi dang don kam shushu ban ya trei bha ringkat baki nongkit kam shnong kenang bangin la ben pun urlong kata ka jing tmu ke jongi haki snam bat ki por ki bandang wan te ka wei na ka la ru ka bangin la ban yarap hai ki samla ki jongi PE mentat kasap ki bapun bhang ni po shnong umpling ling ba ki samla ki jongi ki sports activities ki ba ngampoi perkhat ki shooters ki ba mi nang ni ki ba batubit kitu ki balik karate ki taekwondo ki balik race running kini kita ki babun ki lakmi syakmat mentah nalor ki football ba ki cricket ki ba long common te ngi suthu ka jingdan kam jongki ba kin yo ya karensan ni ka platform bakin peni ya ka sap jongki bakin nang kio hakiwe pat ki benta haka jing im jongki haka kam sports nakaliang jungi nginem glad yepi ngin persyangkat bala ban trei bha namenta ka jing dan kam jong phi bat ngi kermen ba philong ki assets jong ka shnong bat kani ka shnong umpling ngai i bakla penmi shisha ye bun lut ki samla ki benlong ki asset jong ka shnong bat haba ki don ki asset jong ka shnong ki sap ki ba phero lada ki long tang kum ki nong shnong ru badan jing ki clear na so bakla de ki asset haba ki don ki asset haka shnong ni kermen baka shnong kum baka long menta kan nang khambha haki por ki banwan te phi phin long ki nong sandur ringkat ka jing tre lang baka shnong ringkat bat ni kum ki nong ikmat ni don ka rukom perkhat ban sandur ka shnong ka thawi ka constituency ka jilla hakwi ka rukom let's say taka jing shim menta jong phi ka participation jong phi ka coordination jong phi bat ni let's say katakan kham yarap ban pen state ban pen wandur shu ya ka imlang ka salang hakurukom ka babha harkom badan jingkermen tingi don kam shisha ban don ka jing trailang bat ki samla menta bat ki youth kumju maso ban pen pau jing ai kublai kerpang ye i kong Catherine pengrop te menta ka sni ngan klang ni ba ngasit iternat bahaya i kong Catherine pengrop mdei hakwi kom ma long ngabot benong ba kala ja ko ikentien ba biang ba ka kay mut ong ba lokad kasap ba irwai adum cha pet ba barwai te mentaro idam sudah ban rwai te kubeshi bon te pinang mdei tang ma pin rwai la de ndei hikai lem aimen siam lem yiki para shnong hangni ki nadu ki berangrit mentang nyape ki ladon ki music schools ki baper hangni po shlong ban train kini ki help ki barit ki ban sedang ban kio ban sedang ban yo ka confidence haba ki yeng haki stage ban ajing ruai kumno ban ruai kini kitai ngi ba ngimdon kam shu haki por ki snam ban wan bangin khot nong ruai na shaba tang nang ni na po shnong umpling tang nang ni na po Shillong nang ni na po state jongi le singin la banlong kinong shakhot ruai la shai shabar jong kari India ru kumbadon menta nidon ka Shillong chamber choir kiwe te maso kemen hadu kata menta sngi ya ka bangin yo ban pendap ikini ka program but sahisian nga kemen bakani ka Shillong umpling kanang crow kanang he kanang pu kanang pien bat kanang iternat haki sngi ki por benwan da ka jingya trailang nadu ki nong shnong nadu ki hep ki berit nadu ki samla ki rirang ba ki long keme ki long pa ki nong ki kam shnong bat ni ru kumju ini trailang ban penlong yang ni ka shnong ko wei na ka shnong ko mayong ramba shnong model locality let's say po constituency jungi lani po shlong ngila sedang ban produk ya kata te ngi kermen let's say namla tang shipor arpor por belingkot Henry kermen haki por ki banangwan kinsa wandur kita ki baro te sai hisien kublai shipon te nakalian jungi secretary de ong ban perkre ban felicitate hadin ma te kublai sai hisien ya ketika por bat kenmau yang ni hajing duai ni don ka jingket clear ka ba khia ba nam ta jong phi baro kumga shnong kumga constituency ba kumga jela kan mau lam ni jing duai bangin yo ban duai ba blai un ai hangi ya ka jing shempang
kabangin sutu ya ka jingye jongpi bat kumju kumno bangin la ban pentrekam khamtam bangin contribute lani bangin not senyang shaga government lani ha assembly daki jing ai jingmut ki jungi ki banlong ban sandun ya ka ni ka jela ka jungi hakir kom ba pher kata ka bangi don kam ban sandun lingba ki policies lingba ki programs ki ba ni don kam ban introduce nam taga jela bakal jela jungi kan kiyo nang di shikmat tak kini kintin kumleshi buan kumleshi jela